Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. U President jong ka seng Khasi Students Union, u samla Lambok Starwell Marngar, u la kynthoh tyngeh ïa ka jingleh mynthi bad ïa ka jingleh kuman jong ka sorkar National Democratic Alliance, ba la ïalam da ka seng saiñ pyrthei Bharatiya Janata Party, ha kaba ïadei bad ka jingmynjur na ka bynta ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya. Haba kren ha ka jingïalang kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 158 snem jong u Woh Kiang Nangbah ha Nongbah Shillong, une u nongïalam jong ka Khasi Students Union u la kynthoh ruh ïa ka jingkren jong u Myntri ka tnat kam pohïing ka sorkar India, u Amit Shah, uba la ong dang shen ba ka long ka jingleh bym hok na ka sorkar India kam ai ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Manipur. Une u nongïalam jong kane ka seng ki samla pule u la kynthoh ruh ba ka jingpynslem jong ka sorkar NDA ban mynjur ïa ka resolution ba la mynjur da ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla ban dawa pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya baroh kawei mynta la shisnem kynthih, ka dei ka jingñiewbeiñ bad ka dei ruh ka jingleh shiliang khmat. Hynrei ngan shu pynkynmaw hangne, tang ine i khyndiat sngi ba uta u Myntri kam pohïing jong ka sorkar India u leit shapoh ka jylla Manipur, u ong ka dei ka jingai sngewbha jong uta u Myntri Rangbah jong sorkar India ïa ka Manipur, ïa ka ILP. Bad u ong ruh ha kato ka por ba ka long injustice ïa ka sorkar India lada kam ai ïa kata ka ILP ïa ka jylla Manipur. Ka jingkylli ka kwah ban buh ka long, hato ka Bri u Hynñiewtrep ka dang hap ha ka synshar jong ka ri India ne kan ym dei hapoh kata ka khyrnit jong constitution jong ka ri India? Nga sngewthuh lada ka sorkar India ka ñiew ïa ka Bri u Hynñiewtrep ba ka dei shi bynta ka dkhot jong ka sorkar India ne jong ka constitution jong ka ri India, nga sngewbha ban ong ka dei ban pynkup noh mardor ïa ka muhor ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Lada ngi dawa ïa ka ILP, ngi pyrshang ban kyllaiñ la jan shisnem kynthih kata ka resolution jong ka sorkar jylla, la sah kut sah hapoh nongbah Delhi, ba la phah ktien sah sha kita ki myntri sorkar jong sorkar jylla ba ki dang pule sah. Hynrei nga sngewbha ban ong kane ka dei shi bynta ka jingñiewbeiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ko ki samla, nga sngewbha ban ong, lada ka long sah kumne ha rukom ka jingpyrshang ban ñiewbeiñ, ka jingpyrshang ban thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi, nga sngewbha ban ong ïoh lehse kan poi ma ka ïa sa shisien sa shiwat. Ngi hap ban kylli pat ïa ki dulir ïasnoh bad ka ri India ban pynim ïa kata balei ngi poi ïasnoh bad ka ri India. Hynrei nga sngewbha ban kynmaw hangne, ka history nga tharai kan ym thok kan ym len ïa ka jingshisha. Ngim dei ban ïasnoh da ka mon laitluid, leh pynkohnguh jubor ïa ka jaitbynriew jong ngi da ki tang suloi bad da u kuli. Hynrei ba kane ka pateng ba mynta kam dei ban klet ïa kum kata ka history. Hynrei ngi ïeng ha ka nongrim ban dawa ïa ki aiñ ki kanun kiban da ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka kyrwoh kaba shai ha kane ka step ka long, ngi khlem dawa na sorkar India ban ai lama la ka jong ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi khlem dawa na sorkar India ban ai constitution la ka jong ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ïa ka ILP ban pyntreikam mardor ha ka jylla baroh kawei, khamtam hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Lada ka sorkar India ka dang kheiñ sting bad khamtam kita ki 60 ngut kiba don kti ban pass ïa ka resolution ha ïing dorbar thaw aiñ, ki kheiñ dew thala ïa ka sur jong paidbah, ïa kita ka sngewthuh kaei kaban sa jia nangne shakhmat. Hynrei kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, khamtam ki dkhot jong ki seng bhalang, ngin ïai bteng ka jingïaleh jong ngi, ai ba kan jia katba jia, long kaba long, hynrei ngin ym man thait ban ïakhun ïa ki mat ki jura bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei.